คุบเลพีบารองิปยังโซบายพีชักกระทุบคูบอลมาตากจานเมียดชัวบันพายชิคูบอลกิบเนียงินยาเป็ดช่วยกิมัดบะกองสันยายบิเตงกสอรการเมฆาลยาบันวันยาลามยกิซัมลาปูเลกิบสะกุดนักจิงยากันอาดฮามานิปูร์ออนบัตัยบัดเป็นชายกสอรการฮัลโหลกจิงเป็นเทรคัมยากรอสเตอร์ซิสเต็มองอุมินทรีรังบากจิลลาวก่อนรัดเคสังมาเป็นยาโซกับ People's Democratic Front บัดกับ National People's Party ดากบยาโซยกิกอดกิสลาบันลองกะเวบัดเป็นติกนากับมินทรีกับตนัดปลาตึงกาการีกับนิรมาลาสิทารามันบ่อมดันกับจิงเฮียร์กับยอกกับกอดหาอินเดียกิคูบอลกิบบันยาหากจิงเยเลจงกสอรการจิลลาบันวันยาลามีกิสัมลาปูเลกิบดอนฮัมมานิปูร์อุมินทรีรังบะกจิลลาอุกอนรัดเคสังมาอุลาเป็นติปบลาละบันวันยาลามฮัดูพระพุไลงุดหากจิลลาฮาเดียนซาปุพระฮัดูญโยผู้อาร์เกนตากิบันวันกสอรการจิลลากันสยเลบันวันยาลามลุดยาบารอกิสัมลาปูเลกิบปูเลฮัมมานิปูร์ฮับบารอกิลาดอนคอมบาอาร์สปะงุดกิสัมลากิบปูเลฮัมมานิปูร์กสอรการจิลลากลาเป็นมียาอุเฮลป์ไลน์นัมเบอร์บันไอจิงรับยากิกเมกิกปากิสัมลาปูเลบัดยากินองชองชนองกจิลลากิบดอนฮัมมานิปูร์u helpline number na kabenta banyo jingarap ulong iway pra not lai sau san lai riu sau bat kila ban pan jingarap hakano kado kapor ba ki don kam nalor kani ki samla puli ha manipur kila ban phun shaki nodal officer kata iba remdor khar ha u number khandai pra riu lai iway sau lai pra nyo but dr paul khan ha u number khandai pra riu lai not pra khandai nyo ar na kabenta banyo jingtip bat kila jingaram Close to 100 have already come in, and as we speak, another say 40-50 will arrive today. You have to keep in mind that maybe in Manipur, one of the larger communities is Meghalaya community. So we have a large number of students, more than compared to other states in the northeast. So the process is taking a bit more time, and we have now got confirmed seats for almost everybody except maybe just 5 or 10 people. But that will be in the next 48 hours to 72 hours. So we should see in the next 42 hours, 72 hours, we should be able. Ka jingya pen inia halor ka jingbha kam lani ka roster system but ka Meghalaya state reservation policy shi hajar khandai spa nyo pu ar kam pat shim lakut habia dei bat kani umintri rangba ka jilla ukon rat ke sangma hinin kasngi ula ong ba kam dan kano ka batip kum ka prospective lane retrospective ha ka bia dei bat ka jing pen tre kam ya ka roster bat ka sarkar shen kan sa ai ka jing batai ban pen shai halor kini ke baro as I said department and the government has been working and the application of the roster, there is nothing called prospective or retrospective. Actually, that is the part that a lot of people will not or are not understanding, which we are going to give a presentation on and show everything. So therefore, the roster will work as per the roster system that has been created, then it will come out. So therefore, once we give the explanation and presentation to everybody, the whole thing will be clear. A roster, as you know, is a schedule that you create, and that schedule is to be implemented as per the implementation of the roster that or the schedule that is there. Ka National People's Party NPP ka phai khmat bat khmi lenti banwan panyaso sakiway pat ki seng san perthei ki bakhamrit u National Vice President ka NPP uba Preston Tensong hanin kasngi ula ong baka seng ka khmi lenti banwan panyaso sakiway pat ki seng san perthei ki bakhamrit hadin ka jingwan panyaso jong ka People's Democratic Front PDF uba Tensong ula ong baka seng menta kalaya kren bat ki way pat ki seng san perthei hadin jong ka jingwan panyaso jong ka PDF ka jingdon jong baro ki MLA ka NPP ka long arpu prangut ban pen kiu shu ya ka jingdon ki MLA uba Preston ukmi lenti baka BJP ru kan sawan ban penyaso syo ka NPP la ban pen kan ma bakum ka PDF ka BJP ru ka don arngut ki MLA. In fact, you know, the doors of NPP is always open, so we reach out to every parties. They should be out. No, right now, yes, they are with us. They are still continuing with us, but I don't know about the future. Future, as I said, let us see how it goes. Kaseng People's Democratic Front PDF nin kasngi kala penyaso kaseng NPP da kabasoy ka kot banlong kaway. U President ka PDF uba Given Miguel Milliam, but u National President kaseng NPP u Conrad Sangma kilaya soy ka kot.
kajing let penyasok jang kaseng PDF bat ke NPP kelalong rengkat ki kendon ha ka ba ki dekot kaseng ki khmi lenti ba ka sarkar ha po kajing lam jong konrad ke sangma kan pen urlong ye kajing dawa belabu da ka PDF kat kum ka sos kular kani ka kot yalong ka wei jong ka PDF ka phai khmat halor ka roster system ka ba kat kum ka kendon jong ka reservation system 6000 khandai spa nyofuar Haka baka seng ka don kajing yoi ya kajing bit jing biang na kabenta ka laway kajing pentrekam ya ka ILP kajing itu ya ka tien khasi kajing penbet ya kajing ya ka japut kajing penbahai ya kajing ya ki lieng sun bat ka mat biade bat ka boarding na lor ki wei pat de ki kendon jo ka PDF ha ka ni ka kot uba bante dor lingdo MLA ula ong ba omdon ki banyalong parlok sa bat ki banlong nong shun sa ha ka kam san hima sima haba penshai halor kajing let penyaso bat ka seng NPP of the BDF, the entire office bearers and their elected representatives all were present today, and so it is a very great day for us. Of course, the process will now be completed. There are some more formalities to be completed. So once the formalities are completed, then as you said correctly, our strength will go up from 26 to 28. Katanat pule puthi jong ka sarkar Meghalaya kala penlong ya ka regional level meeting come into action program jong ka National Commission for Minority Educational Institutions NCMEI rengkat ki bor badekmi halor minority educational institutions na ka jilla Meghalaya Manipur Assam Arunachal Pradesh Tripura Nagaland bat Sikkim nen kasngi ha State Convention Center Shillong u Justice Dr Narendra Kumar Jain chairman ka NCMEI ulalong ukongsan ha ka program haba ai jingkren Ukongsan, u Justice Dr. Narendra Kumar Jain, ula matpang halor ka jing mentoy jong ka National Education Policy arhajar arpo, Henry ula penpaw ya ka jing sngaw diaw, bawat la de pelat ya ka ni hausnem arhajar arpo, bat keladon kumba lais nem menta, Henry ompat la pat ben pentre kam ya ka. Ula pentip ru ba kumno anyo jing mentoy na ka National Commission for Minority Educational Institutions, bat mano badai ban yo ya ka ni ka jing mentoy. Ka Menteri Ketenat ki Kampla Tengka ka Sarkar Pedeng ka Nirmala Sitharaman kalaong babun nakiri ki blakiu hakayo ka kot kila don hatmir ban khlem hakayo ka kot Henry ka India kam don jingma ban hiar hakayo ka kot ka Menteri kalaong watla ka India kam don yakani ka jingma Henry ngimla apat ban shushong klikti namar ba ka India ka don yakathong ban long ka ri ka bakiu state hakaroy ka par bat kayo ka kot house nem arhajar sa punyo ka Menteri kala pentip yakani nen kasngi haka jingalang ha Bengaluru Kala ongru ya minta ka India kawan basan haka perthai haka liang ka yo ka kot bat lada ka haban poi sha ka kardan ka balai bat kham shajrong kam dei ban shuhun kumne ko makalong minta tang namar bam don jingma ban hiar haka yo ka kot ban pin kiu state iki jingtei ka sarkar India kala kentie ya ka jing penlut na ka saw lak lur tengka haus nem ahjar kharkhandai sha ka shi phau lak lur tengka menta la ban rap ka menteri facing recession whereas India even by I think it was Bloomberg or one such a group, the chance of any country entering a recession now for India is zero. And if it is zero, can we just sit with complacency and say, all right, we are zero, no problem, we won't get into recession, we are all right? No, we can't. Mentapat nganyapet ya ka jinglong jingman kasun meneng ha Shillong ka jing shiat kalong arpunyo point R degree Celsius bat ka jing kriat kalong khatsan degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong riu pau na ka shispa ka por min step ban riu pau na ka shispa ka por jan mit kala bandon ka jing hap slap ka ba malu mala hakikat to ka neki jaka sa shisin pat ngi penkenmaya phi baya ka dika khubor jingi phila ban pet haka jo hi ka por haka YouTube channel badru phila ban pet ki khubor ba man la ka sngi haka Facebook Twitter bat Instagram jong ka DD News Shillong Shwaban poi sha ka pukot jong ka thup khubor ngi pet yang sa shisen ni kimat ba kongsan wan yalam ki samla pule ki ba sakut na ka jinga kan at ha Manipur On batay bat pensyai ka sarkar halor ka jing pentrekam ya ka roster system ong menteri rang ba ka jilla Konrad ke sangma. Penyesok ka People's Democratic Front bat ka National People's Party da ka basoy ki kot ki slaban long ka way. Bat pintikna ka Menteri Ketenat Platengka ka ri ka Nirmala Sitharaman ba omdan ka jing hiar ka yo ka kot ha India.
Tepan lok katung ila poisha kabakut jong katup kubor jengi menta ka janmiet hadu bagi dia syambiang bat pila syai ka sengi kublai pi baro. क्यों परेशान घूम रहा है?